Gede ke All India Radio Shillong ka khubor ban puli di kesan ni jana kimat bakong san jong ke khubor. Penpau ke sarkar MDA ba kalala ban wanra ya karoi ke par ha baro kiliang ha ke jala Meghalaya. Wanra ke MLA jo ke East Shillong ya ke nong muna jong ke ke bajut hapo ke darbar. Ke ke bakat nat PHE ke sam leng baki korum di syaki pat ba ke nong ba Shillong. Sam A ka Central Agricultural University Yam da Kiten Rai ki Sembai ba ki tiar rep Shakinong rep Jongkari Boy District kum shibenta ka jingrak hiye ka International Year of Millets arajar arpulai bat palat nyop klor teli ki dawai tika COVID ladap ai hari India kiyo ka jingkhen ki bakot syaka khandai punyo point riusan nakashispa haswa bangni ya shiki khubor ki babnia kani kalong ka jingpen bena Nakadaw baka klam COVID-19 kadang yay biteng ka All India Radio ka kentu ya kinong sngam bakim day ben kensting. Henry ben shimlut ikilat jingeda ki bedan kam bat bagitu ki bala saupsan sinem sheneng ki bala dep yo eketika ka bening kong bakin let ben shim sa eketika ka baar ha ka por balabu. Long sngang bat ki bala yada da ka babu ikini kilay tiliki kendon ki basuk ban le. Kata deng mas kiar penjengai ni ki wiki para beriu da armida bat kemau ban sat ya lagi tibun sen ki phone number ki ba ajing ya rap hakari ki terekam na kebantaban ai ki jing tip bat ki jing lam ning ti ki pat ba hakabede bat ka jing pang COVID-19 national helpline number ude not iwe ar lai khandai nyo pranot sound riu bat iwe not nyo san bat Meghalaya helpline number ude iwe not pra bat iwe not nyo not mentangi de pai shiki khubor ki babnia ka sarkar Meghalaya nim ka si kla penpau ba ka sarkar MDA kala la ban wanra e ka roi kaman ha baro kiliang ha ka jela bat kala yele ban penbet ki babun ki mat ki bakata e ka jela haba ai juba ba ka jinge tai ka belengkot ahlor ka phang ba ka sarkar MDA kam shimla la ban sinshar bahai ka jela Menteri rang ba Conrad Sangma uloong ba ka sarkar klay le minot ban penbet ye bun kimat ki bakenthup ye ka je ka japun bat ru ha ka liang ka songsuk songsangan bat ha ki we de ki benta ha ka ba ka jinglong jingman ha ka liang ka suk ka sangan ha ka jela kalanang bahasibun haswa ka ni ki dukhot jong liang persya kila ther teng ka sarkar halor ka jinglong sunjar ha ka suk ka san bat kila kentho juru halor kimat ki bede bat ki jingkeno bambiang ha ki rukom trekam ha ka tnat sambording kaseng kongres kebadan ha kaliang persya jong yin robar thawang ke Meghalaya nin ka si klawan ra ya kaman ka bede ba ka jingsam da ko jungut leng ba ki kor ha kanong ba Shillong mentala palat artayo kat ba ka sarkar pat ka kentu ki pat ba ban yai sha pat ka tnat sam Habawanra ekni ke jingkeli haga kentabu jingkeli ka MLA jong ka East Shillong ka kong amperin lungdo kalawanra aru hakmat ka yin darbar ya ka nong muna jong ka ka bajungut basam sigipat ba haba ajuba balor ka ni menteri katnat PHE uba renik ton lungdo tongkar ulong ba katnat PHE kala pendat dagi pipe ki bathamai bat nakadaw ba kini ki pipe ki degi balabu lakham slam ka jingjungot jong ka kala bandai nakakti ka basakot hagini ki pipe ka College of Postgraduate Studies in Agricultural Science ka badan ha yam hapo ka Central Agricultural University kum shibenta na ka jingpilat bat jingpili ya ka International Year of Millets arajar arpulai kabalong ka snem ban rakhi shitulup ka prithai ya ka jingthong yo ukrai hanim kasi kala rakhi da ka basam yi kitan raiso ki Sembai ba ki tiar rep shiki pa nong rep Jongkari Boy District kitan raiso ki Sembai ba ki tiar rep ki balasam ki kenthup yi kitan rai ding so ba pher kitan rai ba ki Sembai jhur ki dawai peniap kenyang ki kor kansat dawai ki jingriam ki ba kenthup ya ka penur bat ki we Dr. Ram Singh ubalang professor jongka Central Agricultural University ula kran ru halor ke jingtulu ke bakongsan bala penlong ye kani kelempeng jing rakhi bat halor ke jingsam ye kini kimar shakinong rem da ka ong ba kani tang bakan kenti ye ki ha ka kamrep Henry ben penslu ki bakin pendan kam de ki dawai peniap kenyang ki ba penjulori kamariang kata ki biopesticide ha ka jaka jong ki chemical pesticide
Kani ke kubor ka wan shapina ka All India Radio Shillong. Palat nyuk-nyuklur arpu saulak teli ki dawai tika COVID-19 le ban ai hari India kat haduk mentah lembak nationwide vaccination drive. Ka jing pelat kubor na katnat ka kot ka khia jong kari ka ong ba ki bayu atmai ya ka jing pang COVID-19 hari India nen ka si ki dan palat lai pusau hajar ngut. Bat ki bakot ki dan palat lai penyu hajar ngut. Kabala kentiu ke jingken ki bakot na kini jing pang hakari syapalat laiklur arpusan lak kendai pupra hajar ngut. Ka jela Meghalaya kala yu jingken badan iwe ibri bela klan no nin kesni na kadaw ke jing pang COVID-19 kabala kentiu ke jingken ki bayap na kini jing pang ha jela syaka si hajar lai spa nyu puwe ngut. Katanat kakot kakia juga Meghalaya hak jing pelat kubur kala ong bahasa ars pak sapu perangut kibriu kila yuk thamai ke jing pang COVID-19 hak jelah ning resmi bat kendai ngut ki nang pang COVID kila kot kabala kentiu ke jing ken jong ki bala kot na kani ke jing pang hak jelah Meghalaya syak nyupusan hajar plus pak prapulai ngut kat haduk mentah. Kinong pang COVID ki berang don hapadeng ke jing syak sumar ha Meghalaya mentah ki don si hajar kendai spak sanpu arngut. Ha Asam la penlong ye gilimpung ITK COVID ki bahe ha keleng ke jelah ning kesngi. Ke sarkar Asam kala bu thong ban ITK ye kumba pralak mut kinong song snong ha ki di gilimpung ITK bat menteri rang ba ke jelah Himanta Biswa Sarma ula lejjo ya kelimpung ITK ke bahagahati. Ki menteri jong ke sarkar Asam rengkat bat kiwi-kiwi di ki sarkaru kila lejjo e kelimpung ITK ha keleng ke jelah ban ai mengsim bat penslur ki ba bakin wan syakamat ban simtika kat haduk mentah ka jela Asam kladep ban ai palat ar klur teli ki dawai tika COVID ka sarkar Meghalaya kala yai ban halor ke ei ke ba kala laong ba ka klemsim ya kanu ka rai ban pelilat ya ka jengrep ding telai ha ka jela haba ajubab ke jengkeli belawan rak do MLA Mohendro Rapsang menteri ubadai kimi ya katanat forest and environment ujim sang mau loong ba katanat trikam jong kadang up ya karai bat ke jing purut dak na ke sarkar pedeng bat ba katanat ki kam klau ha ke jela kampat sim kini unu gisin jam halor kani ka kam kat haduk mentah haba ubak Rapsang la kelipat la ke sarkar ka kemi ini em yo dan ki kendun ni ki simet ki bela ban sim ya ka kam rep ding telai ha Meghalaya ujim sang mau la jubab da ka baong ba kani ka benta ka ha ba ka jingmi jo menteri ka tenat ka rep karyang na ka daw ba ka tenat ki kam klau kam ding setia ka nodal agency ka ba kami ya kum kita kimat ka sarkar Meghalaya kadang penlong ye ka jing jurip ye ki jing tumu bala terwa ban thau ye ki district be ki subdivision ki bethamai ha ka jilla na ka benta usnam arhajar arpuwe arhajar arpuar ha ba jubab ye ka jing kili bala bu da uba George Lundo MLA na kaliang ka seng congress menteri rang ba Conrad Sangma ulo ong ba ya menta ka sarkar kala dep rai ban kentiu kedan ya ka mairang subdivision syaka district ka ba kiwi de ki jing terwa kiwi de ka jing thau district but subdivision syakiwi ki jaka ondang bishar bnia swa susu menteri rang ba ong baki kendon ki badan kam ban thau ye ka district ni ka subdivision ka song ha ka jing he jo ka jaka jo ka than ka jing bun beriu ka jing jingan ka wei pak ka district headquarter ni subdivision ka baladan lepa bat kiwi menteri kena ke sarkar India ubari kimi katnat electronics and information technology bat katnat skill development and entrepreneurship Rajiv Chandrasekhar henung kesni ula pli perda ya ke jing sedang menteri kamno ya ke software technology park of India ke beningkong ha Kohima haba keren nak ni jing ilang pli Chandrasekhar ula ong ba dakani lala ban penur long ya sibenta ka jing angut jong menteri rang badu Narendra Modi ban thau ya ka technological ecosystem jong ka than stela mingi ka ban thau bat pelilat ya ki samla bat ki pateng bendri bandang wan jong ka ni ka than ulong ba ki training center ki ba on bu ha keleng ki jela jong ka than stela mingi kin kring ye ki babun ki samla ban yo ji kai pentben uni menteri ulang bahakini ki hendriu hadu prabanai ki banwan kani kathan kan sakhi ya ki bot bat ki san perkhat ki pathamai ki ban yedei bat ka perthei hadien joka klam COVID-19 katu ni ka khubor klakot ke belawan sepi na ka All India Radio Shillong